Hapdeng ka jingkiew ka jingïakynad ha West Asia bad ki jingïohsngew ba don ka jingduna LPG ha katto katne ki jaka, ka sorkar pdeng ka la shim ïa ki siem jam jingïada ban pynthikna ba ka jingïoh bynta ka bording kan ym shah ktah. Ka Ministry of Petroleum and Natural Gas ka la hukum ban pyllait 48,000 litres ka kerosene sha ki jylla bapher bapher. Kham bun sien ki kompani umphniang sorkar ki mang kumba 1 lak litar ka umphniang ha ka shi bnai. Hynrei ïa ka jingmang pisa kaba kham heh la sam da kaba pyrkhat ïa ka jinglong jingman jong ka pyrthei mynta. Nalor kata, ka Coal Minister ka la bthah ruh ïa ka kompani sorkar jong ka Coal India bad Singareni Collieries ba kin pynbiang shuh shuh ïa u dewïong sha ki jylla khnang ba ki nongthied ym dei ki nongthied kum ki hotel bad ki restaurant kin lah ban pyndonkam ïa u dewïong kum ka lad ban pynmih umphniang. The states have been requested to identify the locations in the district for the distribution of kerosene. जो regular allocation से अलग से ऊपर 48,000 KL का kerosene का allocation Bharat सरकार ने किया है, उसके संबंध में state governments और union territories से request की गई है कि वो district में एक या दो जगह identify करें जहां पर इसका distribution किया जा सके। Alternate fuel options को activate करने के लिए Coal India has already issued the order so that the coal is made available to small, medium and other consumers. Small, medium और other consumers, especially the hotels and the restaurants, hospitality को coal की उपलब्धता ensure कराने के लिए Coal Ministry के द्वारा already order issue किया जा चुका है। अंत में मेरी आपके द्वारा सभी देशवासियों से अपील है कि घबराएं नहीं, panic booking से बचें। इसके अलावा LPG distributor के पास जाकर line लगाने की आवश्यकता नहीं है।